Para bangai mentagas ngi ke video ke beda berkecing penpau kolong ke bakam kendiar berkebakam kelan. Man ngatrai pin hab ban pli ke Bible sipang sidin sipang sekaman sipang seka ol sipang seka New Testament. Nrel da pisah skor bahapan ngatrai pilai masngutu. Ban ngide ru ban duai musung bukhoj kanang bon nyalam yangi kanang bangin sengutu ken ya kata ketin jong bulai. Kat kum na kilai teli ki video ke baladab ha kecing penpau. Ngilai ia ke jinglong jong ke history ke politics mat ke society jong ke pertai kumno kinlong anda haba kita ki ya jong kata ke bukut kilanang jan kumbav jisu lakran syai daladehi ha kita ki sendan jong anda haba kila kali na u syapang kata ke jingwan arsen jong bat ke bukut jong ke pertai bau jisu ula bataya ki nak basya udaang baya kata ke sengi berkata ke por ru umdan batim wat ki angel ru kim tim nrai tang u bulai ukpa ubah baneng kabamot baya kata rik ke sengi ubonai usnam dan batip nrai lai tang bulai nrai hasngap uparongan pitharai bo jisu umtip ya kata kasngi ne umkwa ban yathu gejingmun jengau jisu utip hi ya kata kasngi tang ba umkwa ban yathu tehlor kaneng ham apan saya phi langba de kinuksa sibu ko embos kala pan banaban sam result kata tarik kana bai khana kin tip ki marks ki nrai haswa ban sami result tharai philek kili na gino hi kala na gi staff tharai kin yathu hi ya kita ki marks nam tharai kin yathu ada gi yathu dei lai tang kita ki bakwa ban letu te sakawairu lada sam shwa ya ke jingkeli shagi khana shwa ba kin pen krat am ta exam te kata ka exam kanang ran jingmon na am nam tharai te dei ka ne rukom ken ba kita ki bor ba hajrong ki la bai ban tip tang ba kim ji yathu pan pi ba la dau jisuru ulai thul pa ya kata tarik lan ka sengi ka snam kamon baro-baro ki breu kin shumane ulai ben na marketing yo bakim yo tiket sebenang teh ba kumta kamon long kumba ka jingle ru kata ka jingle jong kita ki breu ru kim dale shu da ka jingle lu kila le jubor da ka jing tingken namar bakiting baki yo bakim poi sebenang teh ba kumta kata ka jingle jong ngiru kam long shu ka bangi le da ka jingle lu nrai long kumbang le da ka jingle jubor lan da ka jing shifting bat habang ia le ban pesngam bhayo bulai hakane kerukam ila le no daga ta sim ke jing shifting ka bom light load bat daga jing up khmit len ti be bau bulai un kemen naga ta ka jing le jongi nrei hapo men simpan ngi klem le daga jing le load daga jing sngorin daga jing in daga ba IT sisya klem kita ki jing shifting ne kita ki jing te ya kata ka mon light load ka bangi kwa ban sekri sisya na ka men sim jongi Tete hakane kurkom le seu jisu uklam kwa ban yathu ya kita ki aka namar ba ukwa ban ya kata ka jing yaine ka ba shisha ka ba nakapor syakapor manla kasngi ka ba ngidei ban syakri ya u klem dak mi lenti ya kata ka bainang lane ka biscuit te to nginya phai biang sya ka jingkin pau pada pipe na ka kitab jong mathayas na galanang ba shipau ka dakhat ka ba khan riu terter hadu arphulai batru na galanang gaba arpusau borok ki dekat jangka pinya i bau jisu ula kren ba ki jingjia kum ki thma ki namsneu ki jingkrumar ki jingyap them ki jingki jumai bat ki we de ki jingsneu ki nang kiu bat ki nang jur ngan shu ainuk sa kum ujumai ru hakine ki banai balade tharai phiyo i haki news haki khubor ha social media ba hangne pori khasi jongi ru ukhi kha sikha bat dangsen hane pal ru udangki bat ula penyap bagi spa ngun ki brio te lada phaile shaki thama bat ki ja jingpang jing sitam gi jing yap them yakine lei nai ban ya angshu te mentangin penle jingmon shagri Israel namar lada pipen ka Bible ka jing sedang bar ka jingkut jangka kadai hari Israel kumbala batai shedin ba ki thama ki nem sneu ki jingpang jing sitam gi jing kulumar bat ki jing yap them bat ki we de gi jing sneu kin sanang jur anda kata kaya ka bakut kala nang jan kum ka nuksa lada pipen na ka history bat ki politics jong partai ki babon ba ki thama hagi por handai hadu ki por manta balayale kine be dakapor nadu ki crusade wars ki tribal lan ki ethnic war world war colonialism berkiwi ki de ki jaitama kim juna slam bai tang ba ki shune da ki spa lan da ki postnam nrai om da ki hajar nrai andala poi ka por ba kin kud la ka kud ben nrai ha Jerusalem pan la arajar snam hadu manta ka klipman dang thmashi thmahi te dei halor kane lada pipen na Daniel kalonong ka ba khandai ka khot ka arphunyaw ka ong ba bat shitayew un pelong ya ka jutang baskem bat ki babon bat hamar ka basiteng jong kata ka shitayew un penduna ya kata ka jingkenya bat ya kata ka jing ai ngobam te hakane ken ka khot ka pen i ba une ken uta ban wanra ya kata ka jingsuk na banta jong ka Israel te une manra ya kata ka jutang lane ka covenant lane ban ong kata ka saskular yasum na banta kita kitama ha Jerusalem pat kum ka jingnya jung ki jiu
Uday unay ken utaw Mesaya jengki uban wanra ya taka jingsub haki babunjan haka bayday bar kakam perthay jengki bar kijo haduk manta kasngi haduk manta ki klip man kimpat ngeng bau Jisu uday Mesaya badai kata kurukam ki ngeng bau utaken uban sawan uday Mesaya jengki bat kane ka shitayo jong Daniel kathau ya ka nyosnam kumba ki Bible scholar ki labatai te kumno pat phintip ba kane ka tayo kadon jingedai bar kita kisnam te yakane ngin haban snguthu nadu ko por ba ki jiu ki sharing merau ha ka Babylon hamne Nebukadnezar kumbahnya posnam bat hadin kata ka jing yo biang jongki ya ka temple bat hadin kata pan ka jing kha ya Kris bat ka jing yap jong u ya kita kisnam ngi haban ken bat sakaweru ka jing pen prabiang ya ka temple jong ka Jerusalem bat hadin kata kidang don kisnam ki barangsa bahab ban pendep te yakini ki jing ken hangne si percaya pi kilong ki bakham kendiat tangbangan syuskip bej hakane ke por kanang bapin snguthu yakane ke menpat lada phai syakane ke shitayo jong Daniel ke bathau yakan nyasnam ki Bible scholar ki lapan yahab perkatakan nyasnam namarba lada pipej haka shitayo don nyosngi katakan nyosngi lapan yahab yaka katakan nyasnam bat ndai ba shupen yahab ru ndai langba da kita gi jingken ki ba ngaong pi nadu neba nadu haban ken nadu ke por jong di Babylon te halor kane pan kila pensyang nia pan da ka ba ki pej na ka jing pen pau kala nang ka ba khat lai ka dakhon ka basan ka ong kumne te la ai hu ka shintur ka ba yalab ki ba kharau bar ka jing kren ben blai ba la ai hu ka bosan sharban sa jin sau phau arbanai te la da phi pej biang ha u Daniel kala nang ka ba khandai ka dakhot ka par phnyau ka ong hamar ke basiteng jong kata-kata yo un pendu no ya kajengnya bat kajing ayu bam te hangne kamut ba ka marsiteng jong kan nyosnam kadai laisnam siteng bat la rupan ong sau arbanai bat hakane ka por kane ka pamarsiteng jong kane kan nyosnam une umar khalau lane antichrist umpale ai ndrei ya kata kasnam ka badang sa ken ka balaisnam siteng lane ka ba saupu arbanai nakatakan nyosnem ba utau umrat khalau lane utau antichrist un penken ya kata kajing ya te kular jong u bat un khanglun ya bara ke jingknya anda baula ya bandrung apa ka temple Jerusalem te kumbala bata shedin hau Daniel ba une u umrat khalau un sami kumbuta umban wanra ya ka jingsum namanta ki Israel ndai kaneka jutang yate yasung kan kelapan ban sya ka jutang jing penjenjar namar bahadin ke sting snam kumbal batai ba une uban wanra ya ka jing sub un kelaktin ha kata ka ba shiteng jang kata kan nyosnam bat un penjenjar sat yaki bru kumbala ya i balapan i ha ka jing pen pau kalanang ka ba khatlai da khat waiter ter hadu khat para une umr klau lane to antichrist bang ya kren hanne umpadai syaitan ula bandai bru namar ba une umar klau udang yo ya kabor na gibriu bat na utawai pat upara marat klau bat sakaweru une marat klau hangne andala adep kane kan nyosnam unsa sya panjat kumbala ya i haka kitab jong Daniel kalanang gaban nyau kadakot ke baal konriu bat sakaweru kat kum ga Bible ga batai pa usaitan an panjat yu andala put kata kapor ha kapung gading bat ya kane kalai snam siteng kebala kala jutang utau antichrist lakhat ya ka kajing penjenjar ke basyirkai lane ka great tribulation ha kane ka great tribulation lane ka kajing penjenjar sat ke basyirkai utang mer klauru umpun sitam ya gibreu bat ublai ru kumju umpun sitam lang ya gibreu te ha kane ka jimpun pau kala nang ka bandriu ka khat arte terdu khat nyau ngan subatai kiman amar bakala jarang pelat ban pule te hangne kala batai ba andan ka jingkhanyo jumai ka bashar khai bha kasngiru kan kalayong ubanairu un kelasnam ki klurru kin hap shakhandeu kini ki klur la bandai asteroid lane kino kan jaman beneng kala eru ka bajur ka bandrat lun naphang ki dolan nong ru lane ki wa ki lum ki wa kin kan bat kasahit beneng ru kan pra la ka jong bat adin jong kane ka nyosnam kumbala ang shadin ba ansa penjat yang marat khalau mat ya kita jingle jong u bat ya kita ki bayai ne au krispan bat kita ki ba phlai ka teng jong u ki badai ki martir ki ba omran ya kata ka syap jong uta u marat khalau kin sayo bandrung lang bat u kris sya kata ka si jasnam wat lada kini ki jing sasat jing jenjar kin jia handai kadan pat ka khubor babha
ba ketinu bulai ka terwa sengi ki balangen hu Jesus Christ ba katba kata kaya ka jinge kadang dan bat umman simbakoi ru dang dan lane udang yesa bat ngi kani ka perthei ngi de ban kala ka bamon naki kam bamban jengi khanang ba kita ki jingjan jar bat ki jing so sat kin nam lab yangi namar kat kum ka Bible ka yathu hangi ba ka jingrong na kanwan lane kanji haswa kita ki jingjan jar lane kata ka tribulation balai larong no yangi haswa jong kata tribulation badru kumno ngintip ba kata ka jingrong no kanwan haswa jong kata ka jingjan jar pada page na kasithi upol ka banang kong ka badai syakinong Thessaloni na kalenang ka basaw ka dakhat ka bakhatlai ter do khat pra sungpha plilang ka Bible jungpi bahakine ki dakhat la ya i ba upol uang ba kita ki balaya thia kamon kita ki balayap ken haka kerteng jong bulai haswa jong Chris kita ki bangen sisha bulai la bandai ki prophet lane kino ki berupat ba longkum kanuk sa jong Meshek Ushadrang ban Abednego bat hadin jong kine ki bayap haka kerteng jong bulai bat sawannya kita ki bayap pat haka kerteng jong Chris la bandai ki martir ne kino ki balayap haka kerteng jong Chris la bandai ki martir ne giru pajba ki bangen u tat hadu ka klip man ka bamenta ya kita ki bangen hau Jisu la bandai ki bompat ya pru ki badang imru ki badang yai dang yeng anda la poi kata ka jingrong na anrong na ba yaki wat anrong no tang ya kita ki bahok ken ki bayai ne hadu kata ka klip man pada pi chu na upol na ka sithi ka banang kong jung o shaki Thessaloni klanang ka basan ka khot ka bakhanai ka ang nama ubulai ulabu yangi ya ka jingbitar ndre ya ka banyo ya ka jipen im dau Jesus Christ te halar ka ngan hab ban batai ya phi khandiat namar ba ka translation khase yang ne ka khamlang janjar basmuthu namar ladangi pe da ka pharang ka compare khandiat ka jingmot ka namar ba kane ka translation da ka pharang ka link lene ka yasa bat kata ka por ka bayadai bat kata ka tribulation balai ba ubulai kwa an palaj yangi na kata ka Bible pharang na ka New American Standard Bible ka angkum ne for God has not destined us for wrath but for obtaining salvation through our Lord Jesus Christ but na ka King James version but ka angkum ne for God hath not appointed us to wrath but to obtain salvation by our Lord Jesus Christ. Te hang ne ladang penyasa lang na nga combine lang ya kini ki arteli ki Bible hang ne kamot ba da ka khasingan ya hakane kurkom namar ba ubulai syam la thung lepa lane lamang lepa yangi naga benta lane sya ka jimbitar sela te hang ne ngalabu ya ne ka jimbitar sela namar ba rat kathau ya kata ka jimbitar ke balak palan ladang syuang bet tangga jimbitar kala bandai kata ka temper lane ke anggar ke batang malumala tede kata kurukam ka translation ngi habas muthu bah Andrai kumno pat ngin itho ya kata ka jimbitar sila jong bulai lane kata ka jimbitar ke balak syarkhe jong u teng ya kane ngi haban pen na ka jipen paul kelnang ka bakhan riu ka dekat ke banengkong ter hadu ke bakhan riu tes ngabha ya shimlem na ka Bible jong pe pat pet ya kine kanang bapin itu ya kita ke jimbitar ki balak syarkhe hadu kata bat nadu kato hi ka por bangala batai phiba na ka jipen paul kelnang ka bakhat lai ba kajing le jang ubaman katoru kala dai kajing pensitam bari kata ka jing hap jong gi kloru banai ka sngi kajing kat jong ka perthai ka mariang ka kitoru ila dai kajing penjenjar kajing pensitam bar hakane kajing penpau ka bakhat nriuru ka batai ya kata kajing penjenjar jong bulai bar kata kajing bitar sela jong ka bala syarkai te dai na kata ka dau ba ka sithi jong upol ka banangkong syaki Thessaloni na kalanang ka basan ka khor ka bakhandai ba kataken kajing bitar ka ba ubulai ba ukwa ban pelaj ya kita ki balangan hadu kata ka klipman haswa jong kata kajing penjenjar nomor ba ubulai ya kita ki basane kwa bakin ngan hakata ka jing penjenjar lane kata kajing bitar jong nomor bagi layasya ba kawe ka liang rubai ya kata ki ya kita ki nyaw balang ki banga ong phi ba haswa ba on mi utau marak halau ban pensitam on rong no ya ki ada pipet haka kajing penpau haki video haswa jam kane tede kata karukam parabangen tengi daiban im haka jing im hak im son bat khamtam yanga ro ba ayapi ya kane ka khubor
kanang ba ladangi im hak imson ladangi im hakata ka jinglang ru bulai ru khoj ngin sa sya menrong na lang bat ujisu perkita kiwi para bahang ha ujisu hakata kapor gi ndai ladangi light na kata ka jingrong na ngin sangat pat hakata ka jing penjenjar ka basir khai namar hakata ka jing penjenjar ru kalong kum ka wei ban penben ya kata ka pop kasang ya kita ki bala bakla kumba ubulai wang ba ban penben ya kita ki jing bom hok bat ya kita ki bom hok ru ki bom pat ngen hau Jesu Kris an ay ki kalat ke bakhan dia da kanang bakin senguthu ba hadu kono ba Kris udan kam naman tajung ki bat ladaki la ban sya ya kita ki jinjar ki ba shirkai hadu ka jing hap ka sengiu banai ka jing sya ot ki ti ki jat ka jing sya kharai kali tekin jo ban le lang ba du Jesu bar kita ki wegi ba hok sya kata ka hima jung ka banang para banget mentangi lapoi syaka bakut jong kane khubar nganget bahkan aji mentai ya pi pan yagi bayi ngesem jong pi ban yagi parlok projo jong pi rukum ju ki bayas ngap lang ban ngatharai mentaka sngi ka bakham khandiat kane khubar nomor ba hap ka kham kelan molo mala te ndre nganwai pat ba hamun se bukhoj ba un yarap ya pi khanang ba phinla masngu thu yakne khopor lane lada phidan kino ke kenja inquiry sngba so kontak yang hamel ke bangala ai ha community post te khoblai shibon yak jing shash kor jumpi utrai ge jing sup umun simbu khoj undon lang bat phi bar ublai ron yalam ya phi hakuting Jesu Kris junam amen.